Ka jinglehkai hapdeng ka Netherlands pyrshah ïa ka Argentina ka la thaw ïa ka record ba thymmai ha ka khana jong ka jinglehkai World Cup hadien 20 snem na ka jingbun kiba khur ïa ka yellow card ha ka jinglehkai. Kata naduh ka World Cup jong snem 2002 hapdeng ka Germany pyrshah ïa ka Cameroon. Ha kane ka jinglehkai World Cup jong snem 2002 hapdeng ka Germany pyrshah ïa ka Cameroon, ki player ki la ïoh ban khur haduh 14 tylli ki yellow card bad ar tylli ki red card. Ha kaba ka Germany ka la ïoh ban khur haduh hynñiew tylli ki yellow card bad kawei ka red card. Kumjuh ruh ka Cameroon ka la ïoh ban khur haduh hynñiew tylli ki yellow card bad kawei ka red card. Hynrei haba kut kane ka jinglehkai ka Germany ka la lah ban pynlem ïa ka Cameroon da 2 la 0. Bad ha kane ka jinglehkai World Cup mynta u snem hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Netherlands, ki player ki la ïoh pdiang haduh 15 tylli ki yellow card bad kawei ka red card. Ha kaba ka Argentina ka la ïoh ban khur haduh phra tylli ki yellow card kynthup bad kawei ka yellow card jong u Lionel Messi. Katba ka Netherlands ka la ïoh ban khur haduh hynñiew tylli ki yellow card bad kawei ka red card. Haba kut kane ka jinglehkai ka Argentina ka la lah ban pynlem ïa ka Netherlands lyngba ka penalty shootout.